Ya ka por ke jing nam ta ka jet men riu. Ya ka por ke jing nam ta ki pajba. Ki pajba kila ban ye gendo ingi. Ki pajba kila ban phone ingi. Ki pajba kila ban ye shami ha ki jinglangi bakum gini. Bagi let ban plot por, ban pensyai, ban kersil kia, ban yam ya ka jet men riu. Ban penbet ye ki kom perkhat ki babakla. Ban kedolinti. Bangin ya kumno bangin yo shisha. Ya kata ka lawi ke basngan. Bangin lo ka jet men riu ko baklan. Bagi long cek beri ke bah kiu haga yok ke kot. Bagi long cek beri ke bah bet ke berhenti ke bah teli. Bagi long cek beri ke bah non rapat yang katakan nam ke burung ke bagi le jubat hati spasnem ke pemensuan. Katakan dia ke jingai ke bah kornor ke bagi ai. Bat ke jinghikai yang kipat bah. Kini ke jingai ke bah anum dan menung rupa balak ban penmi bujri. Ya ke jing start ya ke jing champagne ke jupat bah. Ya ke jing snow tu ke jupat bah. Ono le yo snowy ke jing pensyai ke jing kai ke jing ono mala syu ban klau ya kita lani ban shimno i kita ke jing ai ki bangi ngin ai upat ba naga jimut ke jing perhat ke upat ba te ko ba bile i mentala arsnam nilaya lintin ru bengile seng ye ke party ba bile jio slolu limba ki ni YouTube channel mo limba ka social media ye ke jing friend ke jing kumnu bangi ngila seng ye ke party kaya kita ke dongrim kibangi laseng ye ka party komba la krende Dr. Rikis AJ Singkan nata ka ika thong lani ka vision ka bangi ipet ngimpet tang ye ka bangi imentang ipet ye ka tai ka sapo ka sampo snem ka banuan kumru ban pen klan ye ka chat bri kumru ban pen scam ye ka jinglong try ye ka khando ka sha nathai phi ki song sigi je kha sigi ki jaga khapot phi snow tho bha ya ke cima kaya ke menjala dengan sarkar jela kan listing bat kamshi me ke jingit ki ngitip pengila do ni ki jaga sibili ki jaga kaput ke babun sa Bangladesh habagadan ke jingi penbet put apne ke India bat ke Bangladesh ngiru bagadan ke jing do ke jingi ka jela hagi jaga kaput haga bedai ke jing penbet put jong ke jela Meghalaya ke jela Assam ngila shu do bet namar bangi chimlayo ya kita ke nongalam ki berani ke jingket kli ki ba khen kor ya ke khndo ke shap kabalong ke ri ke nong kinti ke jingi kabau play ura ai yangi kom ke jet menriu ni ke jet menriu khasi ni don ni ki lom khasi ki be itna kani ke ri kinti ke jingi ki asmi skidon ya laga jong ke ri ke ba ki ong ka Assam kinaga kidon ya laga jong ke ri ke ba ki ong ka Nagaland Kimizo kita ni laga jonggeri ke bagi orang Mizoram, ki Bihari kita laga jonggeri ke bagi orang Bihar, Punjabi kita laga jonggeri ke bagi orang Punjab, kita ni laga jonggeri ke bagi ngimla alesi bagi le try create se Punjab, ngimla bagi try create se Mizoram, wanan ini para riulum, ngimla bagi le try create se Nagaland, kini ke ri ke ji. Jadi man sumari yang ni kari kinti ke bau play doai, kenapa anda ingin ledo anda ni ke perthai, ki longdin ki mandi ki kin beteng ya kata ke jinglong try, kin yat dah ke jingshan hala ke jongkeri, kin kamai hala ke jongkeri, ban bit ban biang ban kiu kayo kokot, kata ke ke thong ke jing, ban ni ju ongru, abang ni let keleng keleng, abang ni sengi ke party. Abang ni tray ru dah kata ke jing perkat ke basyai hangi bangin hab ban ino hagawi ke sni ya kene ke selapor thai ni haban lendo na kene ke selapor thai ngala perta bon snem nagam ta gari ba ka jai mere nadu bangarang kena samla nadu bangarang long marwai hadu bangala shong kurim mentagala he ki kon ngarang perta bakar ta kala nang ya kan poi ka por bo ba arden unum la shu ban perta ko ni kan poi ka por ba mangi ni ma shu ban perta ko ni tekai ke mangi ko akalong haswa ngin let na ni ka slap thai ngin pendap hop ya ka kamram ka bo blay ula besut hapo ka dono jingi bangin it ya la ka jong ka jat de kenja bangin it ya la ka jong gari bangin sumari ka ni ka nong kinti ka bo blay lo ai kata ka ni jing perkhat ka jingi ngingem perkhat kum kitu ki ban imsa ki bangin long emlisa ki bangin umyak ki bangin chudan sa ka bor ki don ki beri ki ba perkhat kum ta ki snow bangin long emlisa ki snow bangin long minister sa ka jinga hgi ikma kinum yapshu Nrai ki nongalam joka voice of the people party. Abangi yad linti hakane ka jing yad linti ka jing. Nam ta ka riba ka jabri. Yad da ka jingot chukat ka shai. Bangin haban ino hagawe ka si ya ka ne ka ri ka ba ete ka jing. Ngan haban IT pateng ki long din mandin. Ka ba kumno ken ka ta ka ri ngan IT ki.
kaba kumnu ken kata ka yo ka kot ka bangin I pateng haki long din hatongi hun ba ki long din man din ji kin em haka duk ka kerdu kin em haka ta ka jing bam shingai kin em hapreng ka kandrum ngim kwa ya kata den mar ka tawngi la sanduri ka party ka ji bangin wan ra ya ka jingkala ngin lech ki pajba bani tho ki pajba baga jing thu ka badal ka donut ka ji kare tang kumno bangin yo ya ka ta ka lawai ka ba shingai ka lawai ka ba puhu ka ba pai ka lawai ka ba renti ka lawai ka ba ka ga riji kini I ka jinglong ka ba bha ka ji kini ki akor ki ba bha kini iru ya ka jing start bani ka jing sian ka ji bangin num defa ru ya la ka jong hok tang namar bangi ba bangin dum defa ya la ka jong hok tang namar bangi long ki briu ki ba be yem ngin ya daru pat ya la ka jong hok kumbalong ki wei pat ki jat mriu ni de balong ki jinglong ka ba start ni de balong ki jinglong ka ba sian ni de balong ki briu ki ba bhai ki nong wei he ki wan chukari ji ni de ban slow tho pat omdei ba ka ta ka jing ba ji ngin dino ya ka ta ka nong kan ti ka bo blei ulai ni ka ta ka ni ka kong pathat ka ba shong apo ji namar tarang ni note ban bo ya ka wei ni ki nong rem ka ba I Dr. Ricky AJ Sengkan mane rapan pau ka nong rem jo ka sinshar ka khadar ka ba khoi kani tang ka sinshar ka khadar ka ba khoi latip yang I kum ka Ricky lai pos em khadar dolai ngidan ki sem ngidan ki dolai ka ba sinshar kini ki sem ki por handa men shwa kita ki dolai ka por ki sinshar kim shane ala ka jong ka jingsta ki shane baki wat ya ka khmat ka joble kita bu ya ka nyam gerkom hadu menta ka dan don ka ta ka pomlang smith kadang don kata ka pomlang yodu kani ka yang sakhi kata ka rukom ka jong ginong sinshar ka jingi nadu ki por handai kulong kuma ki ba wat yoble ki ba panbo noble ki ba pani ka jing kurku noble ki ba duai ki ba pirat ki ba kerpat ki ba kerpon ki ba ayu ki ba adam ki ba mani yu to ble ba ki da community bo to ble on kurku ya ka et ka hima ya ki ti ki kam ya ki lingkha ki risai jong ki khon ki hajar hagar ri bat hakata ka hima ka jong ki ni kadai kata ka sakhi ka bangi lagi aduk menta ni kios nguru bala jue por kana o bakal pambang menta ka snem ka yat bet ka pyang ha o kata yat bet kata ka niam burkom o kita kena sosial jong o kan ni ka boblei cuba ni baun kerku ya ka it ka hima baun kerku ni ki ki kam ki lingkha ki risai ki jong ki khon ki hajar ka ba pani bangi ni ke cheber ka tibri tiblei menta rudan ke basdang ban pen sotho baglai ki paiba ngong o phi teng untuk BPP ya kle ya niam mat ya ka politics te tu that man yong em kam dei bengi kle ya niam mat ya ka politics nyemwa nang ni banora ya jing sno kun hon balang nyemwa nang ni banora handrai ka ai ka thong ka bangi ni kwa kalau bangi non ra ya ka nongrim blei ha ka politics kai ka nongrim ka bo blei kwa nongrim ka jong blei ka sinshar ka kharar ka dei ben nong ka ba khot ka ba ha ka ba bet nama kata haka dorbar khasi menshwa habo khasi ushong dorbar omju sha ba pikran thala ya ten ka thule haba pikran na ka dorbar pikdei bena kran da tho ki kintin ki balong kamkai ki kintin ki ba sting tho ki dei balong ki ba khia tho lale bi bagra ban kran haka dorbar khasi kabo ong ka dorbar play wang kumno khala no ya ka to ka kintin lesing rabang kumakani ka poti ta peno shurut ya ka bakum kata ka jukre kam dei bandon benta hangani ka dorbar blei budon mo pikata ka jet nreu ka jukre nreu bakano menta ni ya ka jok ka jipra ni ya ka jik snew ni ka jik labor ni ka bamsap ni ka jik duk ka jik kadu kalong ngi ka sosi kan ni blei lo kerku ya ka ri ka jumi kan ni blei lo kerku blei ki wana chapar jukani ka ri ka jumi lagi long ki Israel lagi long ki bawan apa Singapore lagi long ki bawan ki benta juga cela juga di India ki pet je negeri ki pangnut ki lengo bali begini ki traition hidup bali begini ki traition apa ki trai ki kam ki trai bitang ki kam ki barit ki berea ki dukan ki barit gini ki dukan chips ki dukan waidong ki dukan sha ka kot tangata ka khai ka pateng ju khasi bali kini ki jungkum ni laringin jendra yo mengi kumeng negeri kanam dan kaiwi pakai jela por India kabala bantam bali namar bangim don yek tagi nongelam ki be ijngai nim don yek tagi nongelam ki ba pet jingai bagi badan ni ka jingit kli ke dai namar kita ngi mat yek ni ka jingdo ndai ba arden ba ong bangi dok ndai ba riki ndai ka report bala penmi daga sarkar India hi
ka kren syai ka batai bagi ke jela ka duktam ni bitam ni swai haga jingpang haga kot ka khia nangta ni long le si kiba slo panglet kon pe hagi kot humor ni long ga jak ka bala jersey hagi kam sni ki kam auria ki kam kiba peni ki jingpang kiba ni ki sni jela Meghalaya katam ya katakan national average hagi beri bagi jing jelai jogi bayo kempang na kita ki kinyang jingpang AIDS but HIV kalau ke jingja buram nama nitip pang ni ke jingpang kami na ke GM ka lingkar haga songkha ka songman teng slow shifting teng apa perkhat ya ke jingong juga jakriu slow shifting bayo oblay ono lo bitar un thang ye negeri kaji